ngai khup lei ya phi baro hakani ka por ki pra lok pra jor ki henmen ki para bange na ka jinge ki ba pher kat ki ba yo sneo bat ki ba yo I ya kani ka khubor ka tin ublai na kani ka YouTube ka ti suchen gospel channel ngai khup lei ya phi haka ka teng ka ban bor ka ba khrau bor ka ba pang ka ba thiang tam ka jong trai ka nat jong Jisu Khrist kom unong pen im bat unong suspa jonga bat jong phi ka khubor hakani ka por shaphang ga Jingwanphai pat utrai Jisu Khrist Sha kani ka Pyrthei yakani ga Jingwanphai pat utrai Jisu Khrist Sha ka Pyrthei la dep ya thu lupa da ki prophet ki nong ya thu lupa ki jong play ki ba pher yakani ga jing jia ba don burom la ya thu lupa da ki ba bon ki nong ya thu lupa jong play ha ka Bible nadu ka kitab barim bat bathamai ki nong ya thu lupa ke le thu lupa bau Trai Jisu on sawan biang Sha kani ka Pyrthei lakran shaphang kani ka Jingwanphai pat Trai Jisu om dunashu kumbalai spa sin ha ka Bible kinong ya thu lupa ke ba pher kum u Enoch Isaiah Jeremiah Daniel Ezekiel Zechariah bat Trai Jisu Paul apostol Yohanes apostol bat Judah para bat Sakri Trai Jisu Khrist kili thulpa shaphang kani ka Jingwan Trai Jisu Sha kani ka Pyrthei Yohanes sanran ong kumni hakmi wan bat kila o bat ka khmat paro kan yo I ya u bat kitaru kibasum ya u ong ka kitab jingpan pau kalanong ka banang kong kadakhot ka wa nyao bat Enoch ole thu lupa uda ong hakmi utrai ulawan bat kisi peu hajar kiba khut chong u ban le ya ka jing bisar halor baro ong ka sithi ujuda lanong ka banang kong kadakhot ka ba khat sao bat ka ba khat san bat kin yo I ba wanu khunu breu ukris hakil o peneng da ka bor bat burom bakrau un phano ru yaki angel jong uda ka jing sawa ka bakrau ka turoi bat kin ya lumlang yaki bala jit jong u naki saw la nadu ki bakut ki peneng hadu ki bakut jongki ong Trai Jisu haka gospel Matthias arpo saul nong record kabalai bat kabalai phewe susu ka jingya thu lupa ka jong Daniel ong hakmi ulawan wei dakil o beneng kum ukhun benriu balawan so tau banamen hendai kulong bat kilawan lam ya u hajan jong u bala ai ha u ka jing sinsar bat ko purom bat ka hima baki kenja benriu baro ki jat benriu bat ki tin kin sakri ya u ka jing sinsar jong u ka long ka jing sinsar bom jikut kaban om du no bat ka hima jong u kan om penjot no yaka ong ka kitab Daniel new lanong record ka balai bat ka ba khat sao te hakita ki sngi ki chat jong u kin yeng haloru lum olip ubaha persha ka Jerusalem sa phang mi ngi bat lum olit un kat nap deng jong u sa phang mi ngi bat sa phang sep ngi ong Zechariah khat sao lanong record ka ba khat sao hakani ka por ibenta badang sa im jong ki Israel kin yo I yo Messiah jong ki yau ba kila Absalom bat yo ba kila kantaj uneu ju Jisu yau ba kila kantaj bat sa narpna kin tiang ya u hakata ka por bat kin khmi hanga uba kila sum bat kin yambriu ya u kumbau nu u yambriu yalau khon marwei bat kin snyok thang namar jong u namar kata ka jing sanar phna yu hakata ka sngi kanlong ka pukri balati ya ka ying udabit bat ya kinong Jerusalem ya ka pop pat ka jing bom khut ong ka kitab Zechariah khat arla nong da khot ka ba sipheu bat khat lai la nong da khot ka ban hangkong
ka ai ka jing thmu jong ka Jingwanphai pat Trai Jisu Sha ka ne ka Pyrthei kane de ka jingkali ha ka ne ka por yangi ka ai ka jing thmu jong ka Jingwanphai pat Trai Jisu Sha ka ne ka Pyrthei sngap hang ni ka ba nengkong on bisar ya kita ki ba dangsa ha ka Pyrthei da ka ba pan ya khlat ya ki langbrot bat ki blang ki banget bat ki bomnget om baro kin rung sakehima kaban sawan bat on ya lumlang ya ki benriu baro akhmat jong u bat un pen ya khlat ya ki wei na wei pat kumbau nong ap long brot un pen ya khlat ya ki lang brot na ki belang te un bu ya ki lang brot saka mon jong u hanra ya ki belang saka diang onda kum taus im un ong hakita saka mon jong u to wan phi ya ki bala kerkhu jong pa jonga to yo ya ka hima ya ka bala pen kre ken ya phi na men danglong ka Pyrthei onda kum ta un ong hakita ru saka diang to khilet no nanga phi ya ki bala tim saka ding bom jikut ya ka bala bu lupa ya soitan bat ya ki angel jong u kini ki lek no te saka sitom bom jikut ki bom jikut hanra ya ki ba hok saka jing im bom jikut bat ki bom jikut ong Trai Jisu ha ka gospel Matthias arpho san lanong de khot ka ba lai phe we ter hadu sao pheu henriu kani ka long ka jing prakhat ba sarkhei ban sha bret sadujok hadin bala sha ya ka jing janjar ba nyausnem ka ba sarkhei hanrei ka ba shisha bat kani ka long ka ban but ya kita baro ki ba kan ta ya kalenti bala bu ublai pat kata kalenti kalong ukris kain Trai Jisu Khrist umlong tang u prophet umlong tang unong hikai lane tang unong ya lamniam hanrei udei ukhun ublai babom jikut dau bau play ula pelong ya ki e baro ong ka sithi upol apostol sakinong Kolosai kalanong kabanang kong kadakot kabahan reu dei da u bau play un sabisar ya ka Pyrthei ong ki kam ki apostol khatnyo lanong dakot kabalai phawei udei utrai babom jikut pat uplay jongka jing pelong kabaar hangni ukris un penyeng ya kahima ha ka Pyrthei ba un sinsar ya ka Pyrthei da ka hok ka paradas ya ka bala duno Now Adam bat ka im ha ka ban nengkong on penyo pat un tei pat ya ka Jerusalem kom ka nongba jong unda pelong da sisa ka nongba ka jingsuk bat bala kerku mauhi un penyat ha ka bat tai ya ka tampil thamai hangta ya ka ba on pendon kamenta om namar ka ba kenyamarat hanrei ka jing mane blai basisha ha ka nongba jong ka hima jong u ha ka ne ka Pyrthei bon ki prophet kin yathu ya ka ni kapor ba kodor u prophet Ezekiel u ong hakmi ka borom utrai kala pandap ya ka ying bat ka khandeu kala tang san da ka borom jong u ong ka kitab Ezekiel sao pho laila nong da khot ka basan bat ka ba ar bat Trai Jisu un long sim halor ka khandeu baro hakata ka sniu Trai un long way bat ka kateng jong u ka way bat uwe baro yau bala pensa nakita ki jat penriu baro ki balawan ya le ya ka Jerusalem on let you chisnem ban mani yaus im utrai ki pat ban rakhe ya ka jing khawai niam ki ying trap ong Ezekiel khat saulo nong da khot ka ba khandai ter hatu ka ba khat riu te kan long ha ki si khat du
ba on pan scam yo lum ka ying try hakliar lumba bat on kan tiu halor ki lumrit bat ki jaj pen riu baro kin tut sa u si pon ki pai lang ru kin let bat kin ong yang in yakiu so lum try sa ka ying uplay u jakob te un hi kai yang isa panggilan ti jong u bat gin yat akilan ti yat jong u namar na sayon kan mi no ka hukum bat ka ten utrai na Jerusalem namar ka Pyrthei kan dap ka jingtip yo trai kumba ki kitab len ya ka doriau ong ka kitab Isaya ar la nong de khot ka ba ar bat ka ba lai khatwei ka la nong de khot ka ba khandai hakata ka por kin khot ya ka Jerusalem ka khet jong trai bat on ya lumlang ya ki jaj penriu baro haka sa ka kerteng utrai ha Jerusalem ken lamne kin yat su kat kum ka jing mutlap kadanut pas new jongki ong Jeremiah laila nong de khot ka ba khat nyau kane da sisa kan long kapor ka ba kemen kata-kata na ka benta kitu ki ba yat lang ba ka jing jenjar ba ki ba yop deng ya ka hima menta bat habau try ubau play usang ha ka khat ka jing bisar ka Pyrthei kan roistet kata habaro ki benta jongka bat klem da don su ka jingwit bat jing ki ba panjancar yo breu ha ka por kita ki ba long martel ha ka jing janjar ba kindon ka jaka ba kentang ha ka hima kum kinong sinsar lem bat ukris bat ngalio iya ki khat bat don ki ba ya song halor jongki bala ai ka jing bisar haki bat ngalio iya ki mensim jong kita ya ki bala krai kri na ka benta kata ka jing pla yo Jisu bat na ka benta ka tinu blai bat jar ki bom som la ya manik tem yo taw marat klau lamni ka dur jong u bat kim som lap diang ya kata ka dak te kila im bat kila sinsar lem bat ukris si hajar snem handai kita kiba dangsa na kita kiba yap kim som la impat tat onda la pen dep ya kata ka si hajar snem ong ka kitab simpen pau ar peu la nong de khot ka basau bat ka basan bat ka balang kiba nge chong ka ni ka ya kin yo ya ka kardan ba kham karpang kin ya yo benta ha ka plan ka jing im bat ju sinsaru Trai Jisu kum ka nong lech kurim bat kas im ya ka balang la khotru ka Jerusalem beneng to ale shani ngan pen i ya me ya ka ta ka nong lech kurim ka ba ka tngau tau nong ukhon lang brot teu la ra no ya nga hau men sim sa loru lumba khrau bat pajrong balak teu hanga ya ka ta ka nong ba ka ba khut ka Jerusalem ken baka wan hiar na peneng nau play ka ba don ka burom jong play ong ka kitab sing pen pau ar phoi la nong da khot ka ba khandai ter hadu khatwei kane ka hima kan ne hatu si hajar snem ha kane ka Pyrthei bat hadin kata on sa pen jotno ya kane ka Pyrthei bat u play un pelong ya ka Pyrthei thmai bat yo setan ru on sa bread no sadu jok ha kata ka ju kapor kumta ka ni ka jing bisar bakrao kan wanjia ha ka ba on sa bisar kita baro ki bom nge jong ki orta baro bat ban penwan sa kata ka pung ka ding ka bathang sa ki ba bom jiku bat ngalio iya ka khet bali bakrao bat yo tau ba song halor jongka nak mat jong uba ka khandeu bat ka peneng kelya phet no te ya ka chaka om som samsu yaki bat ngalayo i yaki ba yap ki ba rit bat ki ba khrau bat kela yeng hakmat kata ka khet bala pli yaki kitab bala pli ka we pat ka kitab ka balong ka kitab ka jing im te la bisar ya kita ki ba yap na kita ki ru ya ki bla tho ha kita ki kitab kat ba kum ke jingle jongki bat ya ka jingyap bat ka hades la bread
syakata ka pung ka ding. Kani ka long kata ka jing yap ka baar. Kata ka pung ka dingken. Te jar ya uba. Om som la sembala tho hakata ka kitab ka jing im. La bread ya u syakata ka pung ka ding ong yonis senran. Haka kitab jing pen pau. Ar peu la nong de khot ka ba khat wei ter hadu khat san. Handrai kita ki ba nge ki bala sim kanti. Salade ya ka jing isnai ublai. Bat ki bala yo diang ya ka jing map ka jing pen im bat jing im bom jikut. Ken yo kanti ya ka hima ba bom jikut jong ublai. Kiriu khut jong uta uba hakli tam. Kin yo ya kata ka hima. Bat kin sim ya kata ka hima halakarta. Te ya kata ka hima bat ka jing sisar. Bat ya ka jing krau jong kita ki hima barok ka peneng barok. On IT no haki preu jong kita ki riu khut. Ki jong uta ubah klik tam kahima jong u kalong kahima bom jikut ki bom jikut bat ki jing sinsar baro kin sakri bat kin kongu ya u ong ka kitab Daniel nyau lenong de khot ka ba khat phra ter ar pheu nyau kum tangi yo I ya kata ka jing janjar ba bom jikut jong ki bom nge bat kata ka jing ker khu ba bom jikut jong kita ki bange ya ka bala ya thu lupa ha ki jing tho ba khu ublai u ai hai wei pe wei nangi ya ki ar ki lenti bat u ai hangi ya kata ka mon lai lut ban jit ya ka lenti bangin ya kumni ong trai hakmi ngabu hakmat jong phi ya ka lenti ka jing im bat ya galenti ka jing yap ong Jeremia arpho wele nong de khot ka ba phra kane de ka lenti ka bo play upu na ka banta jongi ki breu ka don tang artali ki lenti bat hakata ka jing wan Trai Jisu un bishar ya kita ki ba hok bat kita ki ba pop ya ki ba hok on sa ai ya ki ka jing suk bom jikut bat yaki ba pop on sa bread yaki hakata ka lawarting kani ga long ka ba ma bat ka ba don hapting ka jing ma ka jing im ga jong ki bro ladangi jingai ladangi yat hakalanti jong kani ka Pyrthei namar kata tongin pen khre no yaladi tongin sarai tongin duai ban ap ya kani ka jingwan pat Trai Jisu Sha kani ka Pyrthei khnang bangin yo banta lembat u khnang bangin yo ban ya kiu lembat u ban ya song hakata ka ying ka bo ulapen khre na ka banta ka jonga bat jong pi to blai un kor khu ya kini kitin na ka banta ka borom jong u amen.